Rius paatusan. Samla Kristan kidon kamu Yesus. Hati Eyong ba Kipu Niken yo ben thêm mai vô Cả tâm anh thấy thêm thêm Cả đô do yang menta Biki samla Jengi u play keleng ban lek ra go ka ho u kra trong ngày na mar trong u lam tai miên tre Ishnom trong ni ki Tôn cầm yu Giêsu Chính thân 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 Sốc ru Đi trên cơn u ba đất Cơn hơi kiên sân trên sao đi đây lu ken nang ren to yang menta piki samla Jengi u play keleng ban lek ra u ku ka ho u try chong ni na mar trong u klem thai nên tre Ishnom trong Ni ki don kam yu Giêsu Chính ý chỉ shakim don chu đi trên snail ba buồn trái kỳ la nàng voi trên shai gospel ca đây ban bồi do yang menta piki samla jengi u play keleng ban lek ra tu ku ka ho U trai trong ni na mar trong u klem thai nghiêm tre Kari trong ni ka don kam yu Giêsu samla tu yang ban lek Ya tu Imen sim la jot đi đây ban ya rap các tin chính ai ấy ban ya lam to yang menta iki samla Jengi u play keleng ban lek ra tu ku ka ho u trai trong ni na mar trong u klem thai miên tre ka pu thei ni ka don kam yu Giêsu sam la tu yang ban lek ya tu Đi trái khen Liêu trình xúc shi sha Kim hoàn Ha u kim yo trình em Ba đam Tu yen men ta Piki Samla Jengi U play keleng ban lek ra Tu ku ka ho U trai trong ni na
lai trong u kham kha min tre Blain kerku na kamitak buram ko jong u amen Gi ai ke jing kublai ya ka choir jong a jing sang samla ka balayalam yengi ya ka jing rai penhem siam shiteng kanta shwa ya ka por ka dashisha kalalong ka jing rem apreng jongi ha lingba ka jing alam jong ka choir ya ka ni ka jing rai penhem siam apreng jong ka ni ka jing shakri ka jongi ha ka ni ka por pan ginja beteng pa ya ka jing shakri ka jongi daga bangin yo no ya ban pulis dang badwai na imes wadahun kharsano ngakat pa imes wadahun kharsano ban yalam yegi ha ba puli na tiang ke jong play bat ha ke jing dwai Hashwa bingin lang hoble hijing tuai. Han penpuli nagkakatien kabaim kajong u. Mingila aban syam nagkakitab Joshua. Kelenong kabaningkong kedekat kabakandai. Nagkakitab u Deuteronomy. Kelenong kabalai puway kedekat kabapra. Nagkakitab Psalm arpuhinyaw. Kedekat kabaningkong bat bakat saw. Bat kumjur nagkakitab Psalm lai puway. Kedekat keba arpu saw ki kentien ki ba ongkum dia. Hatu ngamshim la hukum yami. Tulong ubaklan bat ubashlur bha. Wat tiang limni wat kyu. Namar utrai ublay jong mi. Udan ringkat bat mi. Kat syakaba milad. Namar utrai daladihi. Ulad hashwa jong mi. Un long ringkat bat mi, un i no yami, limni kantat no yami, wat shep tiang ti, limni wat kau et. Utrai ulong kajing syai jonga, bat kajing penim jonga, yanu ngan shep tiang. Utrai ulong kabor kajing penim jonga, yanu ngan kau et. Tuda ap kmi ha utrai, tulong klan, bat tu penslur yala ka doonun, shishaken tu ap kami ha utrai. Tulong klan, bat tulong slur ka doonun jong pi baro ki bakerman ha utrai. Tu blen kerkui ba puli bat sha skor ka ktien ka jong u, tung yele lang hakmat jong ble ki jing duai. Ko pa jong i bahapning, sha sisien para try. Ki khon ki jong me ni yoban wan ha ka yeng ka jong me ni wan ban dem red ha ki slajat ki ba khot ki ba kha ki ba kentang ki jong me man ai ngo atra ya ka jing i ba ka jing i sin e ki jing map e ya ka jing ai e ka ba dap biang mala the shle hi lam kum ju ru atra be ki jing kar khu ki ba mem ju i no pat ban the shle ha ka jing im ka jong i shimat ni ai ngo atra jisu ba yet ma kum ki khon samla ki jong me ni yoban kiyo sha ki yeng ka jong me ka sngi ka ba karpang ka jong ki man pendan buram man shakri ka kerteng ka ba im ka jong mi ni ai ngo atrai jisu be yet ek ek bingala man pendap atrai ek jing shakri ki jong ki ba pher ling ba ki program atrai habang ni rakhi ka ni ka youth week pat ka youth sunday ni ai ngo ableken rat mamla penla pat ngi kum ki khon ki jong mi mila a hi ka mat ka ba kot ka ba khlan mingin kiyo lang sha ka yeng ki jong mi man pendan buram man shakri ek ka kerteng ka ba im ka jong mi ni wan bandam red atlai ha ki shak slajat
ki ba kentang ki jong me aple kan rat man bread atrai ki jingket ki ba khia ki jong hi ho ngi long tang ki nong pom atrai ki samla ki ba hap atrai jisu bi yet na ngi long kita ki ba tlot atrai ka jing het ki jong ni ngi long kita ki ba pop ba ki ba jot ki ba ram hindrengi ai ngo ti aple kan rat mam shim la e na pat ngi we pe we ru hamman la ka khilip mat ka jing em ka jong ki sang di ki jong me ki bat ngi aple kan rat ki alam ngi aple kan rat mat hadu ka ni ka por ba ka khilip mat ka ba menta ru atrai ngi long kum ni kum ngi long menta na ma de ka jing yet ba ka jong mi ngi ai ngo aple kan rat ba mala isin e man ya rap lam atrai bingi la man pentelun ni ki kam ki ba pher atrai ha po ka jing seng samla balang mo ro bat kum jur atrai ha ka jing seng balang mau roh hi barok ka we aplay ni ai ngu ja try jisu be yet ba ha pedeng jong ka jing tlot ka jong ni mi ai pen ken mauling ba ka ktien ka ba em ka jong ni jong mi aplay ba ngin long kita ki ba shlur atrai ki ba tur sha prang aplay man sha nya ha mi aplay ken ran man long ki ba shlur ban ra e kalama ka gospel ka jong mi kham sha jrong aplay ken ra ho ngi long tang ki brio ki ba tlat atrai ngi long ki samla ki ba ha ki jing pen shoi ki ba pher tu isen elam atrai ken ra ban map ki lat ki jong ni ba ki jing pen sno si ki jong ni ba ro atrai jisu tu isen e ru atrai rat banya lam ngi ablay mengenai long kita ki brio ki ba shlur ban tur shaprang atrai kham tam ha ki jing e jing le da ka bangi pindam red le khama chong mi man pan boring ba man siam ba khol atrai mingla ban yang le persha ki but hap ki jong bam man ablay kan ra ni ka poring ai ngo mingi yo atrai banya lum lang atrai ban sngap man sha shko na ka ktien ka ba em ka jong mi ablay ling ba shakri u batlat jong mi atrai ha ni ka pot isen e lam ban sle e udum man siam jong mi mai ke e bu pen kre hoi ka long ha ka jong u kum ubrio hendre ngit ba ka jing pen janai ka wan tang no man siam jong mi atrai kan tu isen e mandalam daring kat baki nong shimenta baro atrai ba ka jing shakri ka badang sa ka jongi hakani ka po ba ka ni ka sngi hi baro shi sngi tu isen elem atrai jisu be it ban ma be ki pop kilat ki ringkang ke jongi baro bengi pan ki ni ka kerteng jisu Christ unong pen em jongi pa marwai halakartaru amen. Ya ai ka jing kublai ya imes wada hon nang kharsono ha ka jing pen pule jing pen sngo jing phi na ka ktien ka jong blai baru ha ka jing dwai ublai un kar khu yi phi mes wada hon kharsono ha ka jing im jong phi ka ba man si man ka por kham ta me ha ka jing shakri ka jong phi ya ka kam ka jong kon ra ha ni ka por ngin yo sngo no ya ka jing pen bana nei general secretary nga ka pa yi general secretary pen sngo bhaban ai ka jing pen bana bar hadien jong ka jing pen bana ngin yo ya ka ban lum no ya ka jing ai ngu ka jongi bar hadien bala de ban lum ya ka jing ai ngu nga krapat ya i treasurer jong ka jing sang samla i Mr. Biwan yang ben sngo bhaban pen kantang ya ka jing ai ngu. Mr. Chairman, kini gilang jing pembina ni opor. Saya sian pan ngiwe arbang MP baro saya jing skri lang jong ni siben hakapor sibeje janmiet. Polong jaseng kalong sibeje. Inongelam ni chairman jaseng samla balang presbyter Mauro organize meskeri nongrom nongelam jirwai Mr. Henry Warjeri nginyo ka jirwai perhemsiam na koyar jaseng samla balang presbyter Mauro nginyo jingpli sang badwai ni Miss Lawan Shua khasano jingpen bana ni general secretary Lumjengu ka koyar na ka jaseng samla bang nginyo inongkran ni Reverend D Langsti baga jingkerku penwai please bun. Kaburam ka jingo kalau ngeme ublay kupa jingi ubah beneng ublay isnay ya kaban lumlang yingi sa hisin pat hakum kini kasngi kabakraw kasngi kabakantang ya kabang indon sipor hakane ka ying kabakantang ka jome ublay trai be ingi angu ime ko kerat namar kini kasngi kabakarpang na kabenta jong ki khun samla jong kabalang trai ba bahabat bi isnai bi I ko kerat yala ka jong ka jeseng samla ngida dwai ya ka jikasan bor ka jong me ablai baka jing hi seng samla kalang ya shaprang aka bor shakabor da ka ji isnai da ka ji alam ka jong me kerat ba bahab bat bi isnai yarap bi ki khon samla hapo la ka jong ka balang makin long kita kisamla ki baslur kumbakan ka thim ka khot yangi bangin long kita kisamla ki baslur ha ka ban sakhi me ko trai ha pedeng jong ka perthai ka basneu ka perthai ka badap dang ki jele suda
ya rap ko kerat bakum ki khon samla kin long ki baslur ha ka ban sakhi me ko trai o kin long ki baslur ban krania ke jing shisha bat ban le ru ya kaman ka bakhoj ke jong me kerat ba bha bat isnei tonang yalam ko kerat yala ka jong ke je sang samla bakanang la ban ya saprang la ka por sakapor la ka ji isnei bat ka jing yalam ka jong me hi kerat ba bha kerku yakin ukit kam ka je sang samla baro bakinang yo ka bor ko try ka jing shemen sim ka bathamai hapo jongki bakinang treasure hem ka kam ka jong me ko try bat bakinang la ro ko try ban long ka jing shai ka jong me ban long kita ki sakhi ka ba im ki jong me hapdeng jong na ka parthai kara ba ye ba isnei ni don ro hapdeng jongi kara lamba jong na ka por yu sakri jong me ko kara ubam melawalam na ka jaka ka bcengai kara ba ye ba isnei ni aingu ko kara namaran jong pastor balajit ramse namar kan ka por ko try ha ka ba ila pelai ya ka ban don rekat bat ngi ban sam ya ka kubor ka jipen em ka jong ma lamba jong na ka por ni ta dwai yu man sem ko jom ko karat un pen chat bori I ko karat ba ka wei ka kantin ka lam mi no an I ko try kan lo ka bor na kam ta jung ilang ki badon ha ka por o long lam ka ro ablai na ka ban ta ki ni ki chik ai ki baret ya ka bangil wara khmat jong ma trai bi ki long shibanta na ka jing kerku ka ba mela kerku ya ka jing im ka jongi hoi ya ka jing im ka jong im ki me ki pa ki jongi isnei men long lam kat ko ta men kerku yi ni jing ai barit jongi ba in long I ba man kraw ko trai da ka jing isnei da ka jing kerku ka jong ma ba hanu hunu ban pendon kam yaki in long sha ko trai tang nam ta ka buram ka jong me hi yalam sa hisen ya ka por ka barang sa jong ka jing shakri ngi IT ha ka jing isnei ka jing yalam ka jong ma sngo yi ngi ablai ma be ru ki pa babon namak tung ji sungi dwai amen Kublish bun Mr. B1 yang nagabanta kajing dwai jong pi ya kajing anggu bakum juru ya ki ashos ki balum ya kajing anggu ublai un kerku ya pi hagani ka por pan ngen yo sngo no ya ki artli ki kwaya kata ka kwaya na ka jing sang khna bad ka kwaya na ka jing sang samla banga kerpan jikin ki artli ki kwaya bakin ai ka jing dwai kerpang jong ki hagani ka puan Lada ulang ban ngi om don bala banjo
Namar ulang ubah kraba Kibas ngoar tadin Jingkot ya pikalang Ban kmisha uon ay kapor banjang Lawan ijeng bensoy, lawan ijeng bensoy, jengara wanang Rogin yeng ilang sang, kong sipai mawutay, Lading yeng ejanya mau. Nagapon jomulay, pagkandang umensip, Isadong dating sersisya. Rogin yeng ilang sang, kong sipai mawutay, Lading yeng ejanya mau. Nagapon jomulay, pagkandang umensip, Isadong dating sersisya. Isadong dating sersisya. Samla kristan tulong kibashlor, berteka dapta jing yale. Habringkat mabangi de bantur, yalam sim tungin pen Ngin yung skam hadu kabakut, labur ngin tingkai. Med men sim barongin ay, tilot ngin syanya hakabor utray. Tinuglay ka tulong baklan, Baslur pa, wasyating lem ni wat yu hapdeng katma. Bau try ublay udon ring kat lembat mi. Hapdeng kasaw kasyan ukersyan bor yami. Samla kristan tulong kibaslor, berteka dapda jing yale. Habringkat mabangi de bantur, yalam sim tungin pen Ngin skam hadu kabakut, labur ngin tingkai. Med men sim barongin ay, tilot ngin syanya hakabor utray. Hajing yat lenti pilgrim hangmi, haperte. Nginom laban yeng ladani ngay nublay. Bagin nom job haki jing yale baro. Tangha utray lenter jing emni day ban snow. Samla kristan tulong kibaslor, berteka dapda jing yale. Habringkat
mabangi de bantur yalam sim tu ngin ten ngin yiskem hadu kapakut labut labor ngin tingkai met musim baru ngin ai tilun insyanya hakabor utrai insyanya hakabor utrai Ni ai ke jingku blai naga benta kini ki artli ki choir ka choir jong ka jing sang khna ba ka choir jong ka jing sang samla naga benta kini ka jing ruai ka basngau ye ka basngau thiang ba ka basngau tanan ka jong pi ublai un kar khu ye pi ki choir jong ka jing sang khna ba jong ka jing sang samla ru kumju ba pinang la ban yai shakri ba pandan burom yu blai lingba ki sur jeng roi ki babang ki bathiang ki jong pi ublai un kerkhu ye pi mantapan ngilapoi sagwai ka banta jong ka jeng sakri ki jongi kata ya ka bangin yo sngo no ya ka khubor youth sunday ka theme jong ka youth sunday ha ka ni ka snam ka ong ki samla kristan ki bachelor ya bala pensong nong rem na ka kitab ko jong joshua klenong ka baning kong bat kadkhot ka ba khandai iban sam ya ka khubor yu sunday ha ka ni ka step ka bamanta ilong i reverend balajir ramsien pastor ha ka baning kong na kaliang ka jingseng samla i pidang sungu bhai phi sha ka ni ka jing shakri bangi dab da ka jing sungu ye phi pastor ya ka jing la kloi ka jong phi ban wan ha ka ni ka balang ka jongi ya ban sam ya ka khubor yu sunday ha preng jongi ublei un kerkhu bat un don lam tan kat bat phi pastor ban gidwai ba ublei un ai bor ye phi ba ka khubor ka ba phin sam hapreng jongi kanlong ka khubor ka bala bantei ka jingnong man siam ga jongi I wei pe wei khandian kum ka jing pen ithu I pastor balaji ramsi ilong u missionary pastor jongka Nepal mission jongka KGP assembly ila trei hagani ka mission la kumba khalai snam me ai pastor idan hapo kabalang lauba badi pastor hakani ka por I wan ringkan bad ki bahayeng ki jong te nakaliang ka jing sang samla ngi priang sung bha ye phi ki bahayeng jong pastor ki bayadon lam dan kat bad ngi hakani ka jing shakri ki jongi ka jing don ka jong phi kalong ka jing pensinga ngi hakani ka por te haswa ya ka bangin yo sngo ya ka khubor youth sunday lingba I pastor hakani ka step ko bumantam ngen ya shimbantalang daga bang inya ruai ka jinruai ka ba nrius pa ar pukhandai ka jinruai ka ba nrius pa ar pukhandai tangkum unong ra atiar nga ngayang scam nga aban but tang shu hukum usim ban but lada shaprang upha yanga rengkat bad ukapten kum sipai babha ngap ngap ka jingperta shaprang ka khon kmi ki ba arta tien shadien kiran ngatep ukapten un shania yanga latang nongra atiar ngalong shisha baro laitali kid khon lamba ka chorus ka jingrai ka ba rius pa ar pukhandai Tangkum unong ra atiar nga yang skan nga apan butang suhukum usin bantur lada syapra upa yanga ringkat baru kapten kum sipai babha ngap ka jing perta syaprang ka kon kmiki baar tatin syadin kiran ngatip ukapten unsyanya yanga datang nong raat yar ngalong
shisha ngate ukapte unshanya yanga latang nong raatyar ngalong shisha tangkum unong raatyar nga dengkat ma kicheng rambaper nai nga don banda nga aban snow ya kahukum panpoy hanta hiban jubab kenrat nga lakloy ngap ngap kajing perta syaprang kakon kmiki baal tatin syadin kiran ngatib ukapte unsyanya yanga latang nong raatyar ngalong shisha ngate ukapten unsyanya yanga latang nong raatyar ngalong shisha tangkum unong raatyar ngalong henrei ngan yo kapan siat bapernai nublai un burom ruak bat dibat kabneng lada hakat maha du bakut ngayeng ngap ngap kajing perta syaprang kakon kmiki baal tatin syadin kiran ngatib ukapte unsyanya yanga latang nong raatyar ngalong shisha ngate ukapten unsyanya yanga latang nong raatyar ngalong shisha. Ngayeng hagane ka jaka ka bakantang ka jong blai da ka mensim jong ka jingkeman but nga aingo yo blai ba pela yang aban yeng hagane ka step hapo jong na ka yeng ka bakantang ka jong try hapo ka balang ka jong pi ko blai shibun I chairman balam ya ka jingseng hagane ka step ki kantina I ko blai ka jong pi but ka jing duai ka long ka bor ba ka jing shangan yang akan ke step ke pementa. Nai kublai kerpang yo chairman yang ke jingseng, bolong ro vice chairman yang ke jingseng samla, I pastor jong ke balang, I pastor London SM, bolong ro men jongang labanong, bolong close ba ke family ke jongi, I kong redensi ba ke yeng, ki bolong barbor senda jongi hakapor bengi don kam. Ngai kublai kerpang ya ki teman besan kinong syara jong kabalang ngasok men banyo I bai bakhatrai jonga teman besan kanayor idei wei idei nak jo kabalang bat nga nangta idei ro bakhatrai jonga ngasok men banyo I bangadon kabalang jong pi teman besan hakan ka por ka pamenta rengkat ya pi wei de kinong syarai jong kabalang nangta ikir khat committee balang barkumjo ki hep ki baret ki long kmi ki long pa kerpang pi ki samla baro ki badan hagane ka step
jong kane ka sngi ba kerpang ke jong iban rakhe ya kane ka yut Sunday ngai kublai kerpang ro ya ka committee ya ka program committee kabla ken mau yang banai banta hawakum kane ka sngi ka balong ka sngi ka ba kerpang jong phi ki samla weirang ba balang jong ana snong yong yang pastor tapi da village po ka balang mauro pinsi ki khon jonga ki balang aktif ba hapok ka balang mauro ngam tip kidei kino kita ngi ki su smile ngatra kidei maki ngasok men ban ong ma yeng ha kani ka por na madon ki baheng na kalyang kamon jonga ki pangai thu alyang kadiang bat saudong ngam sngo nong wei ei royam dan ki bam pali thu le se hanai pile i hapok ka television ha bangla krenteng ha ka jingaseng alang ba jok YouTube channel jong ka balang ha ka wei na ka jingaseng jong mission and evangelism Sunday house tem arzar khatar ha ka por bawan ilet os mauro banwan ban hakapor banwan ban penskem yanga hapo Nepal Kathmandu hakapor banglit ban pediang i no po airport isupet yanga skublai pois po hotel yanga balajian dai ma piu ta balajian ngoi pastor ngadang mod u balajit u ba ikan yong dan kibla banong kiba si itang hakador don par kiba pilaya kendo dan kiba itang menda dan kiba superkat ubakumno tau balajit ngamla ban buri ngalang kumne ku mengalang hakan ka step kaba menta ka jingeseng samla jong ka KGP assembly kala bo yakan ka thim ki samla kristan kiba shlor na ka benda ka jingrakhe ya ka youth week bar ka youth Sunday mendaus nam arjar arpar bat ngamar tatin ai ruam ba ka jingiseng samla jong ka KGP assembly ka don ka jingyo i ka bajngai ba don kam ban bu ya ka ne ka thim ba don kam ban penyo snow ha way po way record usamla ha po jong ka KGP assembly ba kin yo snow ya ka ne ka subject ba long shisha kita ki samla ka bachelor na ka banta ki ba bat ki ba mentoy na ka banta ka buram ka jong ublai ka kitab ka jong Joshua ka de ka kitab ka basut nat ba khamta mengi ki samla ngala balong se ka basut nat ba begini pule kalongkum ka action movie lain tu ka film Tamil dan ka film Madras dan shibun ki jingale dan shibun ki jinga show ki jinga dan dan shibun ki jinga penibor ki jinga umsnam ki kamba be ki kampla bat ke jing job ya ki bor jong ki nong shun ke pemut waktor bor be nong job ma kalong kum tahiro kat kum kena ke kitab ke jong Joshua kadai ke kitab ke bahan riu ha ke Bible bar kadan ar pusau teli kelenang bat riu spa san puprateli ke dekat ha barok kawe jong ke Bible dan ar teli ke dekat kaba barok ngi la lendet lane barok ngi ij ba bane pule ka banang kong kani Joshua iwai khandai ka bang tolong baklan bar beslor ba wating lemne wat kyo namar utrai uba blai jang me udaran kat bat me kat shaba me melet kabar kaju andang kani ka kitab ka dekat galnong ka bar pusau ka dekat ka bakat san ka bang to jit phi ha kani ka sngi yano phin shakri Joshua wang handrai manga bak yeng jonga ngin shakri yau trai habangi pule ya ka kitab jong Joshua jong kalenong ka banangkong ngiyo i ya ka jingkala ha ka haunong yalam lane hau ta unong kedau lenti lane ha kata ka leadership hadin ke jingyap no jong Moses unong yalam barat ba balu baslor jong ikon Israel ublai ulah say samla Joshua banmi bujri haga jaka ke jong banlong nong yalam yage kon Israel ban peteng yage jega lenti banlai sa Syriang kawa Jordan bat panyalam syakat kari ke jingkular ke jong ublai nagakti ke jong Moses menta hagakti ke jong Joshua kadai ke challenge ke bakrau yau bat kadai ka khilmat ka ba bat ka ba juat haduk kata yau Joshua ban peteng ya kadai ka jingat lenti
banyalam ya kan ki kun Israel u Joshua udan hapeng ke jing kia ke mensim kumno ban job ya ki thama kumno ban penpoi ya kan ki kun Israel syakata ke ri jong ke jing kular ya ke bau boleh ula ayaki ba penpoi syakata ke kanan ya ke bau boleh ula kular ya kan ki kun Israel bar kumjo kumno ban pensu thiet yaki ya ka bor jong jing shania ka jong ki how thou blay Jehovah ublay ubaem hakum kata ka por ka jing ki mensem ka jele ka jong Joshua ublay u ai mensem u persat mensem u penslur dagbo kren yo Joshua ya ni ki kenten Joshua iway kendai ka bong hatu ngam simla hukum yame tolong ubaklan baru berseluruh bah wat ting lemne wat kyo namar utrai uba boleh jong me udan rengkat bat me kat syabame melej ngamla ban klet yagaski baga KGP assembly katho yanga ya kasithi banong ba balajen i Reverend NB Chetri in sasong that no arajar khat pra nang ta kladei kapor ba pipin shimti banlong unong yalam unong pen ya ka mission Nepal baro kawai i Pastor Chetri i bal experience ba hakakam mission hakikam jong balang i bala san ba i bala treasure ham i bala trei i bala IT lot yakakam mission ngapai shalade nalor ba diru trais nong Nepali ngapai sele tin ru ngapat nang ba ngapai sele dang khna ngong dang samla ngamla baninu jor badi handrai kani kadkhot Joshua iwai khandai kalalong kabor yanga ha kata kapor jong kata ka klip mat bangatip bagane kadkhot bagane ka banta kalong kabor yanga ha ka jing syakri ka jonga yaki kam mission hari Nepal khat laisnem ngiladon hari Nepal kampa judan kawer kasin manong bang babe banong balai ngidon hangne balai bau blai ukhot yangi bandan haka jaka ka bakum kane kampa judan ka bakum kata ublai udon haka we pakawe kasinjam ka bangi ngiya ngamong bangi mekendo ke jenge bar ngam sungwan hangni bane thu jenge ki missionary kimla banlan na ke bakum kita dan shibon ki missionary kia kendo kham krau ya ki jenge ke ba manga ban bangi ngiya kendo ilok jonga nganget idang dem ki jingdoai nak banta jonga hagne ka step ka bamanta Susan da sedon ke beitho bar ki bamitho the principal jongka Kislan secondary school ya ka balang jong phi nga songo nga yengen ka por banai khublai kirpang ka balang ka ba phila kan mau kirpang ya ka jingtei ya ka Kislan secondary school po ha po Nepal Kathmandu baka sadap arpusan snamanda ke jing Krishan ke jong pin ba ke jingai klalong ke jingkar khu ke bakrau ngimbun khna ila tang khendian re ke bang sotnat kalong khat sausin ngila pha ya ka Nepal board SEE pajuran ba fail pajuran ba yo ya ka third division aingo yo try parwang be ngane thu be ki hap ki baret don ki khna school nga angur sipara ki mi no na school jungi ki ong len school shawai ki let ka to ka ne banai ki ong ki mi ki pa ha ka tin Nepali mami ये स्कूल तो मूर्ति मात्रै छया या सासो परमेश्वर तो छैन आया क्यों मैं हने स्कूल जोंगी ते ओमदन ब्ले बसिसा तंगी ब्ले थाउ सुदा तंगा Kislan दोनो ब्ले बएम फा से यंगी बंगले बियांग सा Kislan स्कूल होय दोनो ब्ले बसिसा ha ka school जोंगी Kislan ओ ब्ले कर खोये पे कृष्ण या का स्कूल एक मिशनरी या के नहीं काय बार की वही के बायदन बनता bar ka skol ngai tnan ya ka jing sro ki Kristan Nepal dan por bang ne tho tang ka wei ne tho ya ka wei ka jing ja ka wei ka para bang jing ka bakar ten ka Indira Rai haba kalong Kristan marwei ne yeng kene ke Indira ka ba sha pristam gulang haulok u bread apa pan khana ki south league Bible ka jongka u bread ya ka na ka wei sha ka wei par ka kot jing roi kat baka ka thiet ando le trace Iraq uthok kawe ka sithi sak Indira bat haba ngi gejurang ka kom ba yo sithi na ki bayeng na ulok le kham tam ka jing kiman ka bomla ban batai katang suplet ka sithi ka tho uthok komne Indira ino yo Jesu jongpha
lane ino yanga kahindira kasyemi ukulam ka tho shulok bar ka nganumla ban I ya phi da lele ngan I phi shirta hadu ka bakut ka jem go jonga bat ngamla ban I yo Jesu ha ka jem go jonga uni uyam bahadur ngalap nong ulong mugang ngata ka sinong long uni uyam bahadur ka bang aingo yo blay on da ba ka Indira kalamat yo Jesu ka pedang yo try ka yang skam ka jengen kaya kandu saya ka jeng pang cancer hausam arajar pra kadero kalhat pat yangi ban visit ya ka ban doai ban aingo yo blay kadang klanya domta ba kadero ka nonyalam jeng sang kan thai arnor ki khon jongka kawai ka spo US menta bar kawai kan salet spo Australia baru arnor ki khon ada penbaptis ya yaki barga bang sultan kalong bawar une uyam bahadur ubala bread ya ka Bible ubala bread sapan khana ula bread ko jingroi bonsen manta uniro ulawan sotraim bola pedang ya ka jeng penbaptis ngayo I ka jeng slor jong ka jengat ngayo I ya ka jeng satar jong ka jolam mesim hagi para banget ke banga ngasakri batki hangti na ka ne ka dekat Joshua iwai kendai lasat ya ka ne ka tim ki samla kristan ki baslor habang samla kristan ngi song tho baka thau yak de ki samla ki bala mat dala de yo Jesu haka jengem ka jongki kidei kita ki samla ki bala kemen barabor ya ka jong samla hau trai kita ki samla ki bakit ya ka lengkor haka por bidang samla kita ki bakhan adkar bhai la de bat kita ki bayat kum ki bastat om kum ki bom start ka kenten slor kamot abang apet ya ka dictionary ka kentin slor ka thau ya kita ki bala yau ki banot ki baslan ki bom khau put ne ki batinge ki bom shepting bantur syaka thong jong ka jingyale bat ki bom ting ro wat ya ka jingyam kita kadai ka jingmot jong ka baslor ha ka Bible ngi I bedon shibun ki riu slor bar ki baklan ne te ki samla ki baklan hau try kum Moses Joshua, Caleb, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, David, Joseph, Queen Esther, Petrus, but kiwai de. Ngitiap bang yui kisamla ke baslor, nakaliang jong kasain pertai. Kiba pau namba hari ni kisi kiba menta kum ka sana Marine, ka Prime Minister jong kari Finland, ka badang lai pusau Snem ka Karta, nang daw Oleksky. Prime Minister jong ka Ukraine udon lai pusan Snem ka Karta nang ta barok ngitiap yo Volodymyr Zelensky President jong ka Ukraine South West Snem Karta nang ta barok ngitiap yo to Kim Jong Un Supreme Leader jong ka North Korea badang lai pusan Snem ka Karta kini kidai kinong yalam ka san partai ki samla bar ki baslor hado kata kisamla ke baslor haka kam mission ngitiap haki pormeshwa kumu Hudson Taylor oblesa China balai ti la jong jengem wang la ron si spa teli ke jengem anai lut sakari China nangta u David Livingstone missionary sapa Afrika ka Dr. Ida Sofia Skader ka missionary ka balai pateng banwan se India kum ka medical doctor ka basdang ya ka CMC Valor bar kiwai de haga bedei bar kan ka team ngaran Southly bangin ya pet haga ka por ka bamanta ki samla ki baslor lani ki samla kristan ki baslor Southly ki mahar ngi pet haga ka step ka bamanta ngidan ka baslor haga ki banta para samla be ngap ha ngan number slam than ki poin ke belengkot pila ban bat ro pila ro ban ken mau lendet ya kan ki poin ke bangan ken bat phi nganget kan long ka bor ya ka jingat nanti jong phi man kasngi ngamar tatien ki samla kristan ke baslor ka banangkong banlong kinong yalam banlong kinong yalam ublai ula khot yo Joshua balong unong yalam ya ki kun Israel ublai ula khot yo balong unong yalam uba satar baru baslor bha
namar ka jinglong jong ki khun Israel kam dai ka basuk banyalam ki breu ka ba kiu kau ki breu ka basuk thnum bet ki breu ka basuk complain bet ka ba man la ka sngi ka su complain bet phiyo yo bakum phiyo ka bakum kita ki breu ka ba phi phialam phinong ya ki bakum kini phi ngan phai din no la ngam trep banyalam ka bakum kini Joshua uyalam ya ka bakum kita ki judge ban reo Haga kitab Deuteronomy kalau nang balai pui dekat kabanyo. Tiu Moses ulakot yu Joshua bulong hau hakmat yu ketika Israel baro. Wang tolong ubaklan baru berselur. Napa menlej rengkat bat uni upat ba. Syaka taka ri ya ka bau try ulasmai hagi kepa jongki ban ayaki te men pensyong yaki ha kata ka jaka. Hadin jo ka jingyap no jong Moses. Oblay ulakot balwajet yo Joshua balong unong yalam ki hun Israel kata ka de ka jeng angnot ka jong blay yo Joshua o blay khot yo Joshua balong utau nong yalam ubaklan baru beslor ba day balong bating ba day balong ubakyu nawar oblay ulokular wang ngandan lam rengkat bat me ba pinyo sngo ye ka bakum kata ka sur ba pha ye pi balet shano balong ngandan rengkat ba pi senda kan dai ka jing yo man sem ka ba kham krao la dai pasori pha ye phi banong khilet kren sakata ka jing seng yong inong ro ka ju kapor kan mau ro ka ju kapor ngan dua ye phi bat ngan senran ro ye phi kan dai ka jing yo man sem ka ba palat la ka jing man sem ka ba pinda hun sisa kam dai ka jing ong jong ke nong ya lam ki pastor ka dai ka jing ong ko jong ublai wong ngan don lem rengkat Batman. Hagaba yadai baru Joshua oblay ukot yu balong unong yalam ke hun Israel kai ke ba oblay ukwa nakabada jong ipat. Hagaba baru Joshua thohot kalong ke badai balong unong yalam ke Israel yang ipat ukwa ayu nangi. Oblay ukot yipi balong ki samla ke bakumno. Lara ukot yipi balong inong tre ke kam ke jong oblay. Respons ya kata kajeng khot kajeng ublay. Lada ublay wong ye pi ban mi nala kajeng gari ban long kinong ra ya ka khobor jong ka jabrim ban thoyo Jesu mi da kajeng slor. Uno mino ye pi uju ublay ban ban ngi lakhalai snamanda uday uju ublay ban don bat pi lada khot ye pi chaka commission. Kalengkha kala berli kinong trai kilong tang kendian. Ngi ki kasi ngiong jong ki kentin ba it de pay ba. Kabamut ni kedup hari lajong ni ihej bandan hari lajong dangla ban kaun haki ni ke fingertips ke jongi kanangun ke dan ki missionary kasi ke bami nala ke jong ke jaj benreu ke jongi hari lajong tingnya le ke bamuan para pengai be handrai ken mau ublay khot yangi ona pe mi nari lajong banai sabar piece of so tho phimla sho banginya le kat bangiman mangi Pitaga masuk saranda ilade hakikti ke jong phim tip jayu yang ala syai bal jayu yang ala sisi ngadon negeri ke bae pada bangai bae ka sarkar Nepal house nem araja kat kandai ka lapas baga pelong an ya ka ka ak ong lada uno pen kla kristan ya uno bru wapan song ajil sansnem de sansngi mo sansnem Aingo yo try ngadang don hang ni ngapan baptisman kapor ublay udang yada yang ngim juting kam judan kata kawai ro kasit mga shepting yo chaset jil kam judan watang kendet ro watang si in shiro hanga barang mga shepting yo syakyam sa sempat ba chaset jil kam judan ka bakum kata para mga be ladau try ban khat ipi balong nong yalam ha kanu kuno ka banta jo ka jim jong phi waram shepting tang ba kan mau kan ka wai Wan yang marway yang baru try kumbayang Joshua. Ko kis samla jong ka balang to tip ya kane ba ublay ukwa ye phi balang ki nong yalam ki baslor ki jong ublay. Lah ka balang ha ki snong ki jong phi ha ki long yeng long sam ki jong phi ha ki jakat try ki jong phi ha ki no kuno ka banta ken mau ba ublay ukwa yangi balang ki nong yalam bat ki nong pen
ya kalenti ka jong blai om kinong sha yalam bakla om kita ki baik khle jaktung bat kita bat kijing bom day ne kiba snail jong kane ka perthai pila balong marway hateng pila bar sngorit man sim hateng haba piso tho bau blai o khot pi balong nong yalam wat ting wat kawe long shlor yaga ba hok bat yaga ba shisha bat yang ha ka jing shisha jong ka tin ka jong blai ka jing shisha kan plat lot ye pi ong ka tin ka jong blai yones pra lai par ublai wahai katu kan ne ka jing kayu Joshua ba ude ban bot ranti ko nong yalam lara ukwa ban yo shisha yaga jing job bat ban poi shaka thong ublai wang hak ter khot ka ban nyo wang yu Joshua mem dei ban phai shaka diang mem dei ban phai shaka mon pe shanga la ne phai shajrong wang ublai ko ki samla ha ka por jong jingele jong ka jem ka jong pe kan mau ba phim dei ban phai kleng saudong shaka diang bat shaka mon kan mau ban pe shajrong ban pe chau blai u Billy Graham wa ne ki kenden ka pasot nat ma ngapen kalah keten kasih kumne wang ko ki bangen pe shajrong wang long shlur ki angel ki don kam hasenda bane ka bapi perkat wang ki angel ki don senda bane ka bambapi perkat sakawai ka ba blai wai ka jingikai Joshua kalong haga khot ka bapra wang wat ai bagane ka kitab jong ka hukum kan jano na ka sentur ka jong me handrai men yai perkat yaka senyasngi kadang ba men yo sumar ban le kat bakum ya baro ka balatho haka nabakum ta men yo roy halaka lenti batkum ta men manbha ublai ula kran shai bha yo Joshua ba udon ka ban bot renti bin pabin ya ka jing tho jong ka hukum ya ka tin ka jong ublai ba umla ban yai lat na kata lara ukwa ban yo I ya ka jing job bat balong nong yalam ubashisha kat kum ka jing khot ka jong ublai ha ka chite yo people kan no sen ya ka tin ka jong ublai nga shep ting yo people ka Bible tang ha ka por ba pi pi okran sermon ni pihak banyalam jinga syang shep ting para bangin bain we pastor ya tho yalade ngakan ma we ka jing sang habalang mau prem ong ne pastor nga poi sa ka pastor jong ka balang nga jonga wa nga nga poi sa ka pastor nga poi kham kloi tuan besan ong yang pastor subha shimro ya ka Sunday school yang shim namar bangam pen kre ya ka course ngam tep yang ka kren bet sapang Joshua habang ka kren nga bu ka jingkli ki hab ke baret mano ba pentua ya ka kendro Jericho ong way knaren pastor mdei manga klib yang pastor ya thu ma pi hab mano se ba pen prai ka kendro Jericho ya thu se kloi ong se way kna kan thei baret pastor mdei re manga ba pen prai kendro Jericho hadian jo ka jing seng pastor ong it pembesan kene kena jang pi ti kimlong pi ong pembesan balai pastor wang habang keli ki mano ba peremprah ke kendro Jericho baro ki ong ti pi pembesan ong ba mdei mangi ong pembesan pastor kena jungi ki ba tip sngi ba ki ba shida ba haba ki ong kumta ka ba mut mdei re maki ba peremprah kendro Jericho para bai be nga shep ting wat mingi kinong yalam ro teng ngim tep ya ka jing tho jang ka ktien ka jong blai mangiru ngirem mangiru hateng ngi mahai ka jing kai ka batikna ka ba yade wat iki khon ka jongi ktien handi ong jaisa guru wesa chela ka pamat kumbalong unong yalam kumta kilong kita kinong bot nga shep ting yo ngi ngilong ki bom tip ruem ya ka jing tho jong ka ktien ka jong blai nga shep ting la nga kli pi kanangot pila Joshua we khandai yo phimla nga shep ting para bangin pe ki para bangin pe ublai wang Joshua me ko ban job bot renti ya kan ka jing tho ki kitab ki hukum ki jonga ki para bangin ki jonga nga shep ting nga rem bon sen habang pet ki para bangin jonga hari Nepal ki ada ban pulai ka Bible mduna show ya san ban reusen naru Genesis adu kitab jimpan pau ngai ngoi kena ke lockdown
Arsin ngiyo lockdown, arsin ngiyo ban pendep ban pule. Manga bagi para pengen aduk kitab Genesis, aduk kitab Jepun pau. Arsin ngiyo pule rengkat bagi para pengen kejonga. Om dai ban si pule klam da pusan ngidai bo jingkeli, ngidai kenduk, ngidai selok, ngidai keren man kasngi. Kawai ke para pengen kejongi life ways ngi ke pendep ban pule. Naduk Genesis, aduk kitab Jepun pau. Karena sen para pengen pila pule ke Bible. Ke para pengen jongi ke bom nang ban pule. Kidan ke audio Bible, kim dai bikis ngap Bollywood songs, kis ngap ya ka kiten ka jong play. Kita lagi ki pemnang ban pule, ke kam pendap bon sin ban yangi ki banang ban pule, ki sau tho ya ka dor jong ka kiten ka jong play. Para be kata kalau ngebadan kam yangi balong nong yalam kalau ngebadan kam bahayangi ban slur bat balong nong yalam nakmat om dai nadin. Ban pen I dalade ya katakan nuksa kababha. Kakmi ka ong ya ikon na kawai kasi kon. Pej baha te kon kumno piyaj. Don bun baha ki ba pej ye pi kon. Pej baha kumno ba pi piyaj. Ka kon ka pai si kakmi ka ong mei ngakwa ma piru pin yaj baha ngaro ngabot nadin jong pi. Parwangit ba Ken mah kawai ka tik do banga pani nga kado yano kandai tili ki thau sanga ngalong unong yala mo bakum no ngadai ka briu ka bak ngadai ka kristan ka bakum no parbain be ha kawai ka singarong sagyo ji para bangai hangne shilong ngalai ka jinga seng mar si sande ngalai ka jinga seng kren pastor jongki ngong kong ka khubor ka bakar ka khubor I pastor I kren menen po jinga seng ong ki para bangai Pastor jongi te trim palat tang na pulpit. Nga syapting yong ilong kelong yalam kabang pajak telit tang nang ni na jorong jong ka pulpit yong rempat haka practical life baka jingadai jong bagi para pengen bagi we par ki bampat tip yo try. Ublai uang yo Joshua lada mekwa balong bajob bala banyalam sisa yaki kun Israel syakata ri jong jingkular bot ya ka hukum ka jong oblai ki prabangai be kinong yalam jong jing seng samla kinong roi choir kinong yalam ka praise and worship dan shibon ki khmat ki bapet yangi dan shibon ki bapet yangi walong bakalong babakla kalong ka badai bakin pet yangi namar oblai wang pi pilong ka jing shai jong ne ka perthai nga syapting yo manga banapi nga day kata ka Bible nta ka city bo amdan mano robo ko ban pule nga syapting ti pi par bangai be ngirwai a jing babreu ji soni hanga yo I hato ko yo I lada ki yo I ngong yaro yo try lada kim la ban yo I ngin yet ilade ki para samla ke ngam pendram mi PM map yang ngam pendram mi pi nga sukwa ban challenge pi nga swaban ai men sim ye phi ka por bangin yeng rengkan bal ka ktien ka jong oblai kam kren dang yengi ki samla ki hap ki baret ki bansa samla yangi ki long kmi ki long pa ki nong shara yangi lang baro badan sibon ki bapet kendiang yangi bakumno nyalam yala ka jong ka balang barngi im ha ka jem kristan ka jongi one visit sikin hon hari Nepal habang ilaj bam jaman miet namar ka jakasa bar ka jakabam kam da jengai ngayalam bagi samla jenga ban lej yalam bam jamet habang imi nakata ka restaurant bagi ngai bam jang imi men miet makala khamdom ngiyat khambon ni ke bon ma ki para samla jong kiat nadin kita ki senrang wang de para samla nga wang pastor buah don mo ki bam palong kristan nakani bon visit hagane ka kenuhon ngong balai uti uwe bait nadin udang di segret pi pasubwa nga syapting kumlo ngal jubab nama kidang lung ha kajingai nga song no kumni ngam tip nganget ke jalam ko jong blai ngong ko samla uti bawan bar kini udai tong driver banyak kali yaki umpalong kristan ngong uswan board yaki ngong ndai udai unong yalam balang para be ngam ngasyapting lan nganong yaki ba udai kristan long yalam balang kin bo yang asibun ke jingkeli yaki te habalong kristan ka pamut ilot nadong syadong im katkom ka keten ka jong ublai
banta kabar kisamla Kristan ke besar kalong banjob yakin nong shon banjob yakin nong shon habaong nong shon ka kren bakantop ya baro ki jenge bar ke jele ka banging ya kendo ka jalan ti jengi ka mana ka sikum ki bangen ke kita nong shon ka jem jong Joshua ka ba khmale kalong baude banyai lengba ya ka rengkal be Israel ya ka wa Jordan ublai upan pau ya la ko jong bor da ka ba pudi ya ki kamba Sngap an play Joshua sau arpulai. Naba utrai ublay jongpi ula penrengat yaki jong ke Jordan. Hashwa jongpi habanda pi pila le sesilang kuba utrai ublay jongpi ula le yak duriau ke basau yak ba ula perengat naswa jongi haba dak banging la le sesilang. Nangta kumno bolo job ula job bat kam kenti ya ka nong ba Jericho dak ba ulum ya ki pat ya pom bade ke lengdo banyai saudong ya ka kendro Jericho nyau sngi hendriu sen kenya chi sen bada ka sen ke nyau dak ba ya sau nyau sen banyai bala bagi put bagi perta bagi pat ba ya risa ki put ya ka turoi haba ki lengdo ki put ku turoi long ba ka kendro Jericho kala perahi pom barkala kelan kitab jong Joshua ke menreu kadkhat ke bar phau ko ong kum tau to pajba ulaya risa ba kita kileng do kelaya pot da kita ki turoi te bo pajba ulaya sngo ya ka jing sawa kita ke turoi kum ta uto pajba ulaya risa da ka jing sawa bajam ya kita ke kendro bar kata ke kendro kala kelan kram u Joshua ulaya thma kum ba khat lai sen but ula job kumba life way telik ki nongba bar ula penrem leno penkelan ya ki life way ngot kisem kita kira ki nong shon jong Joshua ya ka o ula job ko ki samla ki wa Jordan ha ga jem ga jong phe kya ba phi jai ban ya lengba ke kita ki kendro Jericho ba phi phiang non bakin kelonok kram haka jem ke jongpe kiai kita ma ka ba phi pia kendo man ka sngi ba phi pia ksan haka jem ke jongpe la balong baki dai ke jingpang bar ka jing sitom haka wei ka sngi ka wei ka long parma jongi ka bagerteng ke sandita lama kawan haying jongi kat bangang ke denge duai kawan rai ka kun berang lais nem siteng kong pastor bua duai sia ke Rachel ka kun jonga kalayap ngong ngan duai kum noi ka kun ka balayap ngayo i ka jeng satar jong ka jenget ka jangke ngapai cha ka kun ngai ba ka khi ka shadam ngong sandita ka Rachel kam simpat yap kadang im ngong pet kadang khi ka shadam ong ka sandita ka kun ka layap lupa haying jonga ka ba siteng kan tatam nang ta nga mare ro kum ba siteng kan tapan poi na ying hang ni mensim jong utrai kentu yang amanong baka klemat baka sandita ka rong daga jenget yang jongi kadeka klemat ba mensim jong blai ula penimpat ya ka Rachel ka song kelas 9 menta kadeka kena ka basyat ka baklan hadok menta kiai kita ki kendro Jericho bat kita ki wa Jordan ki thama ha ka jem ka jong phi la balong ki baki dai ki jing sha job dari ki jing share ma jam ga jang phi la balong baki dai ki jing du no ka jang phi ya ki ba e ki ba thon ga jang phi la balong ba phim la ban yok ka kam ka jam ga ba byang la balong ba phi yai ngop ha ki jing di bo han ba ki jing sha te ha ki bor jong ka jing dom la balong ka jing bom be dai jang phi ha ying asem lok bar ka lok ki khon ba ki mi ki pa bar kum tar ter la balong ba phim ya kendo lai phim pat ya kendo aduk menta ubreu ubabyang ba phi tho shong kurem parbain bae ko ki para samla kini gidei ki jing shisha bang ya kendo haga jim ga bamala ka singi ga jonga bar ka jong phi tongi long ga baslor ban job ya kini ki balong kom ki nong shon haga jim ga jongi Deuteronomy arpho kat khat ka basau gong namaru trai bo blai jong phi mau hi unlai hashwa jong phi unyale thama na ka jong phi persha
ยาkita ke nong shon jong phe ya ka ban pen em ya phe ka banta ka balai samla kristan ke beslor ban poi syakathong u Joshua udan kathong ban pen poi ya ki kun Israel syakari kanan kari jong ka jingkular ka jong oblai ya ki kun Israel dan bun ba ki barandin naga haga jim ka jong ki samla haga ni ki ba manta kita ki ba khau bar ki ba khau pot ne kita ki ba ting habai ke kendoi ke jenge kiri tengan penban ha ke jongan ke perthai donro ki basjen phasino yelade ngong ke ba kum kita kiri ki samla ke ba khau pot ke ba ting kita ki samla ke ba ban ke bala ban ye kendo le ban face sha ya kita ke jenge ka jenge ke jong ke ha ka we ne ke jenge banginge kendo bangi ha bala cha police station we rang ba wang yingi balajet ha ka normal life wang baro ngila ban face wong baro ngila ban yeng wong ha ka ba kum kane ka jenge ka ba phi pia kan do la phi yeng phi pin shisha ba phi dei u kristan ba shisha kata nga khot yangi ki para samla ha ka ne ka jenge ki para ha ne ka step ki para samla be baro ha ka ba kum kita ki por ba phi pia kan do ka jenge kum no ba phi pin shisha yala de kum kita ki samla kristan ke beslor yidan kam ban job ya ka thong ha ka jim ka jong phe pidan ka thong le se ka ba phi bo ka target yala ka jong ka jungem ka kam ka jam ka bukum na pikwa ka jing pule pikwa ban poi shano yala ka jong ka jungem nga jong ki para samla don barabor ka plan B haba ka plan A ka jong phi ka murlong kan mau ka plan B rangka ba ublay pinyai rangkat ublay unyalam ya phe hakawe ne ka training jong ta ka GLS uto man versus wild bear girls ong ya ka ne ka jingkran wang have small dreams on make it bigger wang ngi teng ngi don ki dreams ki ba crow haba ki murlong ngi do man sim no wang danro ki dreams ki barit ki jong phi wang make it bigger wang pelong ki bahe itu ki dreams ki jong phi baru blay unyalam ya phi ki para samla lala phi don ka jeng thmu ban kiu kham shakmat ha ka jeng le kai sports ki jong phi IT nado ka man sem ki para bang be phi don la ka jong ka thong ha ka jeng ka jong phi para samla ngap bhaya ka ni ha ka por ka jong Moses ki kun Israel ke sio sngau sapang ka takari ka batot da ka dot pa kangap ha ka porpat ka jong Joshua long ba kelayo bat mat dalade bat kini ki kun Israel ki don ha ka ta Joshua generation lane ha kata ka por ka jong Joshua ka por jong ka jingjop om desho basyo mudur basyo ina jangai manta kelapoi ha ka ri jong ka jingkular ya ka baublay wala ai ya ki ka generation ka jongi pat ka long bangi donu jisu ubala job no thiao ya ka ne ka porthai sis ki nongrum phralai phnyo gong ha ki ne ke baroken ni job no thiao dauta uba e yangi ong ka kten ka jong oblay ka kerteng Joshua kawan ka kten Hebrew Yehoshua ka bamot utrai uplai ka badeiro ka jo ka kerteng ka jong Jisu Yeshua ka bamot Joshua hi bat kumta ngi sontho bat kat kum ka jingmot jong ka ne ka kenten bo Joshua ulalong shisha unong yalam jong ki kun Israel bat u Jisu pan unong yalam jonga u jong phi unong panem jong ka ne ka parthai u Joshua ulayalam ki shari kanan bat kani ka thong ka jong ba pen poi kun Israel sakari jong ka jingkular kawai ka bangim de ban klet ban long bat bangin poi yangi para be kalong baka thong jing kalong bangin poi om de shu sakanan handai sakakanan ka baknya mensem ka badai ka hima ka jong oblai kata ka thong ka ba clear ka jonga bar ka jong phi ki para bangai be Yohanes khat sound ri kong u Jisu le thu ngau balong ka lenti bar ka jing shisha om don bon shokpa handrai
tang danga kabanta ka basau par ka khaddo balong samla kristan ka baslur bantur sha ki jenge bantur sha ka jenge Joshua wala job Joshua wala tibro bawa ban ya ka jenge oban ya lengba ya ka jenge ki rai na ma ka jem ko jongo daga jing slur ulator daga ba shania oblay ubaim jongo ujak hills wong wat num duai ba oblay luweng no ay daga jing shepting wong handrai duai ba oblay un penyer rengkat ya daga jing slur rengkat bar daga jing shepting wong do not ask for fears to be removed wong ask for courage equal to fears kane kalong badon kam yang ibangim day balong kita ke batinge hapeng ke jingele jong jingem pan bor no blay pan yo blay ke jing slur ba phila ban job ar timothy we nyo gong namar oblay simla yangi kamen sem jong jing shapting handrai ka jong ka bor bar ka jong ka jing e bat ka jingle adkar sis ke nongrom pralai puai gong kumno te ngin yong yakine ke keiru lada ublay wong nagabanta jongi way lada ublay ulong nagabanta jongi way ubala banyang yale persya bangi syabang penkot yakane ke khobor yakane ke step ko ki para samla warsha bakajing ting bakajing mensem ken sinshar yakajem ke jongi tongin long ke ba klan bat ke ba slur mano banyang yale persya yangi habang idon hakal yang kajong oblay Yohanes kan riu lai pulai kong ngala kren ya kei ru api ba pin yo ya ka jing sok hanga bahaga ne ka parthai pin yo ka jing danjar handrai to long slor pi ngala job ya ka ta ka parthai kan mau balong ke samla ka beslor balong kita ke nong yalam balong kita ke nong job ya ke nong shon balong kita ke ban poi sa kathong bat balong kita ke batur ya kita ke jenghe ha ka jem go jengi hoi gidon ka bantur ke jenghe banginge kendo para bebe ublay undana senda jongpe ublay nai bor ublay nyalam je pe sabang penkot bang songno ngamla ban klet yo sem arjar khat reo kendet klem poi perkhan iklong ibasat baklain jongi kendet ha ka step klem poi perkhan ba iklong jongi ibasat baklan ublay usim no ye ki para bangai jongi ngaken ma ho ka step kidang mot bay balajet bi susan te kat ne lagot kin lumdo ikalaget lese le phaino sa shlong lese kin man sho tanga po sibnai fully recharge nglei byang sa ka jing khot sa ka kam mission bol khot yangi bagen ang ai arsha ya ka jing tre jongi sa ka kam go jong blai arajar khatsan jumai bujor 7.8 magnitude ko jing he utu jumai la shim be khandai jar ngur kiman sing be korder ka sarkar india gong wan phaino sa india ka air india kan kit epitang shitingka nga perkhat ya kata sobang balik phai sa india song flight tang shitingka blay pun kan mau yang ab susan manong ya re ki content unong ap lang brat ba shisha udai tanong ap lang brat ubai tino yala ka jong jongim na ka badag lang brat ya sha shi dam ki para bange yang rangkat barki daga jing slor para me be yang hakba kum kano ka situation ka ba pipiran ublay undon lam kat bat phe na ma ka boram ko jong ublay amen. Ye aingu yo blai nagabanta kanika khubor youth Sunday ka bai pastor ila ai hapreng jongi kalong sisa ka khubor ka ba ai men siam yangi iwei pe wei bakum ki samla kristan ngi de banlong ki baslur ya ka bantur sha ki jing e ki baslur ban job ye ki nong shun ban thom ye ki nong shun bat ba de ban nong ki samla ban poisa ka thong ba ka thong kalong ka jing job ka jongi kum ki samla kristan te ba ga ngai ru ba
kalalong ka jingkerku na kabenta jongi iway pa iway hagani ka pot bahabangin sami no na kayeng ka jong blay ngin mi kom kita ki samna ki baslur tu blay un kerku ye phi pastor na kabenta kani ka khubor ka bela phila a preng jongi hagani ka por ban ngi duai ru ba ublay unong lem non dekat bat phi ba ublay nang ai bor ye phi ba phinang la ban sakri ya ka kam ka jong ukan ra kham tam e hakatu ka jaka ka ba phidon haka kam mission ka jong phi ba phi haban pe ban khmi ye ki wei pat ki jai ban reu haka kam ka jong phi ublei un kar khu ye phi pastor un kar khu ya ka yeng ka sam ka jong phi ban un long lam don ka bat phi haka jing em ka jong phi ka banang wan nakalyang ka jing sang sam lang i don khndian i jing ai sngu bha ye pastor haka ni ka puak ba mata bang akar pa ye pastor ben sngu bha ban pdiang ye ka ni ka jing ai sngu bha jong tenginya penwai no egani ka jing shakri ke jongi egani ka pon da ka jing roi ka ba arspa lai pau hadien bala deb ban roi ka ni ka jing roi akar par i pastor jongi pastor lendan sim ben sngu bhawan pu ka jing roi lingkot baru ban ai ka jing ku penwai shi pai jong u jisu renti baro lang habareu ka tu roi yangin tur saprang grace u kapten jongi ubadon bortam shaka jing job thiau yangi on yalam baro laitli ki dikhon lambat ka chorus ka jinrai ka ba arspa laipo Sipai jong u jisu renti baro lang habaru katuroi Yangin tersyapran Presu kapten jongi Ubadon bortang Syaka jengjok tiap Yangi unyalang Lakat makanang jur Lei watkan ran Shanya tanghu jisu Daima ubashan Hajing syakriya u Dan kakam kerhai Kibahab ban kring pan Pensyat kibaswai Man kasih kapolhi Yungin kentil nang Syaka jeng job tiau Yangi unyalang Lakat makanang jur Lei watkan ran Syanya tanghu jisu Daima ubashan Syaprang tungin nang tur Hakalyang utrai Yalap yaka gospel Yat ruha jing syai Hukum jong ungin le Vai nong ai kandam Syaka jing job tiau Yangi unyalang Lakat makanang jur Lei watkan ran Syanya tanghu jisu Daima ubashan Tung ini duai Ublay buk pao jungi bah bening ya ingo yeme namar ke jing don rekat ke jome lembat ngi ke ni ke jing sing youth Sunday ke ni ke step ban ngi ingo nagabenta ki benta baro jungi jing syakri ke bangilala ban ayeme ban ngi kerpat bemen kerkhui ngi wei pi wei ki badana po ke jing sop jungi yang mane ki bala ai ke jing syakri yeme
Ngiaingo ru nakabentai I Pastor Jongi Reverend Balajit Ramsit I bala penpau ka mensim jo ka jing shlur ban mi na laga jong ka yeng ka sem ban let shikari nong way ban yalap ka gospel ban ngi duai ko try kan rat bahagani ka por ngin sha skor ka khubor bay pastor ikren ban ngin yo iru ka nuksa jo ka jing em ka jong I shapang ka jing shlur hagani ka perthai shapang ki samla kristan ki bom shep ting ka rai e rai dam nrei ki batur shaprang de ka jialam ka jong blay kerkhui pastor kerkhui kong Susan ka commission na Nepal kerkhui kon jongki kerkhui ki para be tre mission hang te Nepal kin yo e ka bor ka baname ko try kan ban yalap yu jisu hagita ki ba ton kam e yo bat kerkhui ngiru bangindom lengai halaka jong ka jinglong kristan hiar pateng di kibon postnem nrei baga dingu mensim kani rehema po jongi bat bingin mat shishayo mensim bakhoj hakarukam kabapala kerku ko try kerat igi jia seng ki badang sa kini kesngi kin long ko buram me kin long ka jing pensat bor ya ka jia seng samla jongi badi ka balang hi borok ko wei ngi aingo ba mi sngo gi jing duai gi jongi ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ga jong try badu nong pen em jongi Jesus Christ batoda airu ba ka jinga e ga jong Jesus Christ bo try ka jing e ba ka jong blay bo kpa lembat ka jia slok ka bat hyang ga ba pensat bor ka jong mat sim ba khoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat ba kirung ngai ru keleng satalak ka perthai menta bat shuduk arta bom jukod ru amen.